Haba don kalat, don kelenti. Kalong kawai na kijing ong kaba aiman sim ya kibabun ha kijing ya lenti ke jongki. Kajing trang bat kajing tray shitom kaba pelong ya uba galbil singkli uba syong basa hasnong umja rasi harib hoi district ban yok nam na kabenta kijing tray kejong ha kakam misteri ding. Uba singkli ubala sanhu saus nem karata ula tray ya kani kakam la life house nem menta ban pendap ya kijing don kam hayeng hasem. Henry nakadaw jong kajing wan jong ka klam covid khat khandai kalakta ya karukom kamai ke jong Henry kani kala penlong ya ban penpau ya kisap ki baburi ki jong ban pendap ya kajing don kam hayeng hasem uba singkli ulas dang ban penwandur ya kiding hakidur jong ki merat ki baper kumukla uklo ukindat uskei badde ya ki. Kajing tray hok bat kajing tray shitom ka jong kala penlong ya ban sngo tho bat kajing tray ki jong ki yarap ya bat ya kayeng kasem ka jong Habai keren bat kadi di news chelong uba singkli Ukraine shapang ki jingile bat kumjo kumno ka klam covid ka yalam lenti ya ban penkala ya kajing tray jong nga surai kut ba kumno ngan le ban im khaw kun kumno ngan le bagan tray ya kam ka jam ban streng kam la jo handai nga chu persang da ka bang ko jumut bang chu sna jing sna nga sna gini ki ser ki ske ki yem ki khla ki raino ki hati bar khoi ki klo kum ki imta hane ki du bar khoi te na do ka bawan ko daw nga ya jumut gini bang sna jing sna hadu mata la penlong ya ka attestation parade